phi don hapdeng ka jingkut lad ha ka jingim jong phi. Phi ïam, phi ud, phi lynñiar, phi duwai, phi khot kyrpad ha khmat U Blei miet la bad sngi khlem da bud. Pynban phi sngew ba ym don mano mano ba shah shkor ïa ki jingduwai jong phi. Hato ki jingduwai ba khlem ïoh jubab ki dei ki jingduwai ba la kyntait noh da U Blei? Mynta to ngin ïa puson halor kane ka mat ba bun kiba ngeit ki ïaksaid bad ba bun ruh ngi sngewthuh bakla noh bad ngi shah ïalam bakla. Ïaishah haduh kaba kut kane ka video lada phi ngeit ba U Blei u don ei ei ban kren ïa phi lyngba u shakri barit ha kane ka khyllipmat. Ka jingpang jong ka jingshah kyntait noh ka dei ka jingpang ba ym don dawai ba lah ban pynjem bad ban pynkoit. Bad ka dei ka jingpang ba bun ki Khristan ki shem ha ka jingim jong ki. Bunsien ngi kylli, hato U Blei u la kyntait noh ïa nga? Balei U Blei um jubab ïa nga? Balei u shu sngap mynthi ïa nga? Don shibun kiba duwai ha U Blei ba un wan ban pynkhiah ïa ki ha ki jingpang ba har rukom. Don kiba duwai namar ka jingpait jingpra ka longïing longsem. Don kiba duwai namar u kpa uba buaid tanglang. Don kiba duwai namar ki khun kiba la ïaid sakma noh bad ka pyrthei. Don kiba duwai ban ïoh ïa ki kam ki jam bad kumta ter ter. Hynrei la katno katno ngi duwai, U Blei u sngap jar jar bad ym ïohi soh ei ei ruh em na kita ki jingduwai jong ngi. Kaba kham pynkthang mynsiem ka long, katba nang duwai nang kham jur ka jingkitbakhia ha ka met jong ngi. Dei hangne ba bun ki mynsiem bakordor ki sngewthait bad ki sngewluaid noh ha ka jingim ba kynja mynsiem jong ki. Bad dei hangne ba ngi sngewduh bor noh. Bad dei ruh hangne ba ngi sngew artatien noh ïa U Blei. Bad dei ruh hangne ba kiba bun ki phai dien noh na U Blei bad ki kylla bymngeit noh. Hynrei lada ngi bishar bniah bad ngi puson bha, ngi shem ba dei kito hi ki jingduwai jong ngi ba ngi sngew ba U Blei um jubab, lane ngi sngew ba ngim ïoh jubab. Hynrei ki dei kito ki jingduwai kiba pynkylla ïa ngi ïa ka rukom pyrkhat jong ngi shaphang U Blei. Ka Salm kaba 13 ka dkhot kaba 1 ka ong, Tad lano A Trai men klet ïa nga junom? Tad lano men buhrieh ïa la ka khmat na nga? Ïa kine ki kyntien ym shym la kren da ki riew paidbah ki bym don ka jingïadei bajan bad U Blei. Hynrei la kren da u David, u briew uba ïeit thep mynsiem ïa U Blei. Paralok, wat u David ruh u don ki por ba u shah ïeh noh ha U Blei. Hynrei ka jingkylli ka long, hato shisha seh U Blei u la ïeh noh ïa phi bad ïa nga? Shisha seh ba U Blei u la klet noh ïa phi bad ïa nga? Don shibun ki Khristan kiba pang ka mynsiem. Don kiba dang pyrshang ban leit kiew ha ïing mane. Don kiba dang pule ïa ka ktien ka jong U Blei. Hynrei na ki tyllong ka dohnud jong ki ka mih ka um bakthang, balei ïa nga? Trai, balei me buhrieh ïa lade na nga? Ki sngi ki kylla sha ki taïew, ki taïew sha ki bnai, bad ki bnai sha ki snem. Ki jingduwai ki ïai her, hynrei shu jar jar, ym don ba jubab. Sngew kumba ka bneng ka sngew kynjah haduh katta katta. Dei hangne keiñ ba ki jingmut ki sdang ban shah ïalam bakla noh da kaba ong, imat U Blei u la klet noh mo ïa nga? U Blei u la kyntait noh mo ïa nga? Lada U Blei u ïeit ïa nga, balei u shu sngap jar kumne? Balei um shah shkor ïa ki jingduwai jong nga? Balei kiwei ki ïoh ïa kaei kaba ki pan, nga pat kumne? Balei kito ki ïoh ïa ka jingkoit jingkhiah, hynrei nga pat shu ïai bat sah ka jingshitom jingpang? Balei kito ki ïoh la ki jong ki khun ki kti, hynrei ngi pat la ngi duwai katta snem, hynrei ym ïohi soh ei ei ruh em? Balei kito ki khlem da trei shitom, hynrei ki ïoh la ka kam ka jam kaba biang, ngi pat la theh ka umsyep ka umsyar, hynrei ym ïoh? Te hangne keiñ ba ki Khristan ki sa kulmar ki jingmut jingpyrkhat jong ki, namar bunsien ngi pyrkhat ba ki jingduwai jong ngi ki long kum ka remote TV ïa kaba ngi lah ban ñion ban control kat kaba ngi kwah ban peit. Paralok, ki jingduwai kim dei ki atiar ïa ngi ba ngin pynïaid ma ngi ïa U Blei. Ki don shibun kiba pynsngewthuh bakla ïa ngi ha kaba kum kane ka juk da kaba ong, lada phi duwai kham jam, lane lada phin kham shah jynit, lane lada phin kham ngeit kham tyngeh, U Blei un sa jubab ïa phi mardor katkum ba phi pan, un pynïoh ïa ka jingkwah jong phi. Hynrei paralok, U Blei um long kum kata ka kor ïa kaba ngi lah ban pyntrei kat kaba ngi kwah. Ki jingduwai jong ngi ki long ka dak jong ka jingïadei bajan jong ngi bad U Blei, ki long ka dak jong ka jingïasyllok ka jong ngi bad U Blei, ym ki atiar ba ngi lah ban control ïa U Blei. Don shibun ki mynsiem kordor kiba haba ki ïohsngew ïa ki sermon shaphang ki kambah kiba phylla, ka mynsiem jong ki ha ka jaka ba kin sngewkmen, hynrei ka pait pynban. Bad ki jingkylli kiba bun ki wan bad ki tyllun ha ki jingmut jingpyrkhat ha ka dohnud jong ki, balei Trai ym ïa nga ruh? Don lei lei ki bym kwah shuh ban duwai. Don kiba hooid ki dang pyrshang ban duwai, hynrei ka jingkyrmen jong ki ka la duh noh. Don kiba kylla dien noh syndon na ka jingngeit jong ki ruh. Hynrei ka ktien U Blei ruh kam shym la buhrieh ïa ki jingshitom ki briew jong U Blei. Ka ïathuh shynna shaphang jong ki, khnang ba ma ngi kiba ngeit jong u ngin ïoh ïa kata ka bor ban ïaishah hapdeng ki jingïaleh ba meh ding jong ngi. Uwei na kita u dei u Job. Phi pule ïa ka jingïathuhkhana shaphang u Job. U Job u dei u briew uba ïeit ïa U Blei haduh katta katta. U bym ju ïaid lyndet na ki aiñ ki jong U Blei. Hynrei une u briew uba ïeit ïa U Blei haduh katta katta, pynban haba ki jingtynjuh ki wan, u duh noh ïa la ki jong ki khun bad kynthei bad shynrang baroh khoit. U duh noh ïa ka spah ka phew, ïa ki jingdon jingem ki jong u. U duh noh ïa ka jingsuk ka jingshemphang ka mynsiem jong u. Bad u duh noh khamtam eh ïa ka jingkoit jingkhiah bad shi rynjang la tap ïa u da u tohjaw ha ka met jong u. Bad da ki snem ka bneng i kumba ka khang khyrdep ïa u Job, bad ki jingud jingïam jong u i kumba ki long lehnohei ha khmat U Blei. Pyrkhat ïa kane, puson ïa kane, u briew uba ngeit ha U Blei, u briew uba ïeit ïa U Blei, u briew uba synñia bad sngi u im bad ïaid ha ki lynti U Blei, pynban une u thiah lyngkhtop ha jingthiah, ha ki jingkordit ki tohjaw shi rynjang ka met jong u. Bad ha une u briew uba ïeit thep mynsiem ïa U Blei, i kumba ka bneng ka la khang khyrdep bad ym shym don jingkyrkhu shuh ïa u. Kat haduh ba un duwai ha U Blei da kaba ong, nga ïam ha me, te mem shym la shahshkor ïa nga. Nga ïeng, te me shu khmih ïa nga. Paralok, phi la ju duwai kumba duwai u Job? Lada ki briew kiba ngeit shisha ha U Blei kum u Job, hynrei ki ruh ki mad ïa ka jingsngap jar U Blei, ïoh lehse ka jingsngap jar U Blei kam dei ka jingshah ïehnoh beiñ ïa ngi. Bad kane keiñ kan pynshai ïa ki jingmut ba sahdum ha ka jingim jong ngi, namar bunsien ngi la ju pyrkhat bakla ïa ka jingsngap jar U Blei. Bun na pdeng jong ngi kiba ngeit ngi pyrkhat ba ka jingsngap jar ka jong U Blei ka dei ka jingshah kyntait noh ïa ngi. Lane ka jingpynslem U Blei ban jubab ka dei kata ka jingleh bymsuidñiew ka jong u ïa ngi. Bad bun na ngi ngi pyrkhat ba ki jingduwai ki bym ïoh jubab ki dei namar ba U Blei u la kyntait noh ïa ngi bad um shym la sumar shuh ïa ngi. Hynrei em, U Blei u ïeit ïa ngi. Bad U Blei u dang ïai ïeit ïa nga bad ïa phi haduh kane ka khyllipmat. Ngi keiñ ngi long ne em kita kiba ïaishah bad u? Ka jingsngap jar U Blei ka long namar U Blei u trei ïa ki kambah ki jong u ha kaba rieh, ym ha kaba ngi ïohi tyngkreiñ. Ka ktien U Blei ka pynkynmaw ïa ngi ha kum kane ka por, ka ong, namar ki jingmut jong nga kim long kum ki jingmut jong phi, lymne ki lynti jong phi kum ki lynti jong nga, ong U Trai ha u Isaïah. U briew u peit ïa ka mynta, U Blei u ïohi ïa ka lashai. U briew u khmih ïa kane ka khyllipmat kaba mynta, hynrei U Blei u la tip lypa ïa kaei kaba u la thmu ïa ngi. U briew u ïohi ïa ka jingslem U Blei, hynrei U Blei u tip ïa ka por jong u. U Jisu u khlem shym la wan ha kato kato ka khyllipmat ba ka Mari bad ka Martha ki phah khot ïa u, hynrei saw sngi hadien ka jingïap jong u Lasaros, U Jisu u sa wan, hynrei peit ka kambah kaba u leh. Ka por ka jong U Blei. U Blei u tip ïa la ka jong ka por. Kam dei ïa ngi ba ngin pynkyrkieh ïa U Blei. U Paul, uwei na ki shakri bakhraw, ba lah ban pynsaphriang ïa ka gospel ka jong U Blei kylleng ki jaka ka pyrthei, hynrei une u Paul u don ïa u shiah ha ka jingim ka jong u. Shaphang une nga la khot kyrpad lai sien ïa U Trai ba un pynkynriah noh ïa u na nga. Te u la ong ha nga, ka jingaiei jong nga ka dap biang ïa me. U Paul u pan ba U Blei un weng noh ïa u shiah na ka doh jong u, hynrei U Blei u ai da kata ka jingpynshait bor ïa u. Wat U Jisu ha kper Gethsemane u duwai kumba duwai ma ngi, ba yn weng noh na u ïa kata ka jingkordit kaba khraw, ïa kaba un shah halor ka diengphna, pynban ka mon jong U Blei ka long ïa u ba un hap ban ïaid lyngba ïa kane ka lynti. Pyrkhat ïa kane, u Khun U Blei u duwai ha ka jingpisa mynsiem, hynrei ka diengphna ka ap sah ïa u ba u dei ban kit. Na kane ngi sngewthuh ba pleng ka jingpang mynsiem jong ngi, ba ngi sngew ba ym don ba jubab ïa ki jingduwai jong ngi, hynrei kam long kumta. Don ki khep ha ka jingim jong ngi ïa kiba U Blei u mon ba ngin ïaid lyngba khnang ba yn phrang ïa ka jingngeit jong ngi. Paralok, ngi la ju pyrkhat ne em ïa kane? Ka jingshisha ka long, don ki jingduwai jong ngi ba U Blei u ong hooid. Don kiba U Blei u ong ïaishah. Don ki jingduwai jong ngi kiba U Blei u ong kam pat dei ka por. Bad ki don ki jingduwai jong ngi ba U Blei u ong em. Bad bun na ngi ngi sngewkmen tang lada ngi ïoh ïa ka jubab hooid na U Blei. Ngim sngewtynnat ban ïoh ïa kitei ki lai tylli ki jubab na U Blei. Mynta ïoh lehse phim pat lah ban sngewthuh ïa ka por jong U Blei. Ïoh lehse phim pat lah ban sngewthuh ïa ka jingpynslem ka jong u. Ïoh lehse phim pat lah ban sngewthuh ïa ka jingsngap jar ka jong u. Hynrei tip phi ïa kane kawei, ba U Blei um shym la klet noh ban ïeit ïa phi. U dang ïa ïeit ïa phi tad haduh kane ka khyllipmat. U Blei u dang ïai trei ïa ki kambah jong u sha lyndet ba ka khmat briew jong ngi kam lah ban ïohi, bad ki jingmut jingpyrkhat ba kynja briew jong ngi kim kot ban pyrkhat. U Trai u long uba bha ïa kita kiba ap kyrmen ha u, ïa kata ka mynsiem kaba wad ïa u, ong ka ktien jong U Blei. Te ko paralok ba ïeit, mynta ha ka jaka ba ngin ong U Blei um shym la shahshkor ïa nga, hynrei to ngin kylli ïa lade, hato kaei kaba nga nga la leh na ka bynta U Blei ba U Blei un pyndem ha nga? Nga long aïu ba U Blei un shu ong hooid ïa kaba nga pan? Nga don hok mo wat tang ban ang ïa ka shyntur jong nga? Em. Haduh katno nga la ïeit ïa U Blei, bad haduh katno nga la ïaishah slem ïa ki kular jong u? Kane keiñ ka dei ka jingkylli kaba ngi dei ban pyrkhat, khnang ba ki dohnud, ki jingmut jingpyrkhat jong ngi yn thaw thymmai ïa ngi, ba ngi lah ban sngewthuh ïa ka jingkordor ka jubab ka jong U Blei ïa ngi. U Blei u dang trei ki kambah bad u dang ïai leh ki kambah na ka bynta jong phi, na ka bynta jong nga, haduh kane ka khyllipmat. Ka dei ïa ngi tang ba ngin ïaishah ïa ka por ka jong u. U Blei um shym la kyntait ïa ki jingduwai jong ngi. Rit ne khraw, riewspah riewduk, em, ngi long katjuh ha khmat jong U Blei. Ym don ka jingduwai kaba kham kordor, ym don ka jingduwai kaba kham tad dor ha khmat U Blei. Ki jingduwai ki long katjuh, hynrei U Blei u jubab katkum ka mon ka jong u, u jubab katkum ka jingdonkam jong ngi. Ki don ki por ba ngi hap ban ïaishah, ïaishah, wat nym kyrkieh. U Blei u tip ïa la ka jong ka por, bad U Blei u tip ïa la ka jong ka kamram. U Blei u ïeit ïa phi ïa nga na ka bynta ka burom jong u. Amen.